出国那个 Schlemm 中有脑山戏嘛。Ka Mau Bidong Klem Karai Association for Welfare and Social Development mentakas ngi ka arpon retrik urisau kala yo ban penha perdano ye kalempung yelek kai football kaba ars ngi hamadan Mau Bidong Southwest Khasi Hills District hagani kalempung lawan banyak shimpenta hadu khatn reo tuli ki kinhon jong ka dong ka thain riwar bada ka jingilek kai final ka team 1 kalala ban penlim no la sanko la sao ya ka lajong HK hagani ka sngi lek kai final la sakhilang ye gani jing lek kai ka ba itnat na do ki hep ki barit ki samla kin thei bat shinrang bat ki long kami long kpa jong ka dong ka thain ye gani ka lumpung lawan ban panha perda do uba jeslan roy nongsi ubong we ni ki re rang ba jong ka dong ka thain ma korwan harengkat ka jing dan lang uba tanlum ke kharai menteri Mau Bidong uba ki nonglan ba ji lartang bat ki we ki re rang ba Look good.
ia kecil kai yo pi hapo kini katsan minit ka bakal po yang ni ngai ia kecil ia kai met pemensin ka bangala benong ba kade kecil pen i ka sap ka talen ka balai si anam la ban haiden lade ban ri ia ka sap ka yo pi namar kani ke ceka kalong kebaret ia ilot ia ka bormet ia ilot ia ka bor jebing kumno pi penan kam haga banir akai haga ke badan haga jingale kandan ka wei ka ban sejop bat kan sadon ka wei ka ban sarem te hendrai hadu menta lesi warna daga tam ka wei ka tim ye ka wei pat kalat ka dang don ba pini yo ikin nam job lesi ngam tip lakan long haga bastem ne haga ba blue mo te hendrai ngati kana ba ka wei na preng jupi pin sejop asibe kani ke jeka kalong ke jeka ke ba ngala benong ke ba riat ke ram kumni agiri ke post nem ke berleit no kumba khatsan nem mensuang ngala poi ke jeka bat ngala benong kaladon ke cingkala bak lebak hadin bakalawan ke surok wat ada kampat de ke surok rongro menni ke pangadang no nang tira pok tenai ngala ong ini perlok yang abai wan lang balada kani ke surok kan wan no de ke surok tian ye swai ke bamha kini ke dong berwar ke jopi kalong keri ke beruspa dan ke dong ke beruspa namar ke cing don jong ki ding ke se ke cing don di ke sok ke pai bat ke cing don di ke wepat ki cing thong di tap ki bade se ki babaro ha ke post nem me pompat laj kali pila thaj ban kit nang ni sama kurat handre menta nadu sensar ki sok ke pai pila yo kit te ki kali di hendrai iyo i bakadang dan ke jinge khamtam ka por liun ha ka wan ke ni ka slap ke bejur ke bateng teng ka kho lut ki surok ban nga kemen bah ke ni snem bagen iyo i ha ka bang jia dan rekat-rekat ban ni ai jingmut rekat ban nong ilam jingi iba relik ton ndok tong khar iba ngiju ongba ka surak ka dei ubutlum jaga yo ka kot ban nga kmi nanti bagani ka dong ka thain kan sayo ya ka surak ko bha ha kini